Naduh Mynstep ka khatnyo trik kelal kot araja arpusau keyboard pulit kala perking Phai kalet kawan ki kaliah Nongbah Shillong kham tam hakitan IGP Naduh ka jaka badon ka yengsa ulat ka jella Haduh ki benta ka barik civil hospital Sherpi Shadow Upper Shillong ban pen kre ka jinglet Phai no jong ka president kari India ka Draupadi Murmu kat kum ki khubor laong baka president jong kari India ka ban let Phai no ha ka por siposh teng Mynstep ban let chatara langso hajan dipu Karbi Anglong district badiadan benta ha ka Karbi Youth Festival ha ka nikasngi Henry ka jing bombiang ka sun benang hadipu ban hiar ka helikopter kumta ka president kalahap ban song shwa hayeng ulan tat Haduh ka por lai baje no phai sngi boroshi sngi ka let kawan kala thut bat ki bor pulet kel hap ban pen sange sipor ya ka yat ka yang ki kali bat penyat biang pat bat kumta tat Haduh bandami let Phai ka president kala dan ha ka jala Meghalaya Naduh ka khat santari ukala lengkot arja arpusau ha ka ba kala let ban play ka lempung yelek ka Meghalaya games hatura ha ka por janmet Aka khandru tarik ukala lengkot pat ka president kala don benta ka jingalang bat kinong yalam self help group ha baljek haswa bakan wan samau plang East Khasils district na ka benta ka jingalang ban play pat ba ya South Ligi project ka sarkar jella ka president hadian ka program na mau plang kala let bet Raj Bhavan Shillong na ka benta ki program bat submit ru ha ka tega jaka